ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Kamon ban long slur, ringkat bat kaman ba Shongkhia. Ka Shong ha ka Jinglong scam, bat Jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier, ka Kali ka ban san ya ka Lintia jongpi, ka la ban long ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors, lat korngi, leni phone hau number hinyo not sausan ar, not hinyo khandai hinyo lai. President Joka Meghalaya Retired Deficit School Teachers Association Ubabu ED Nongsiang Ulaong baka sorkar jilla kam day ban khangla ikino hikai bakini shimenta hakasan perthai niwat banyakon ya ke election lada ka sorkar hi kam patla man pinbyang lut ya borok ki jingsiu jingtana kumbala le ya ki shakri sorkar kani ki jingtho jong ne noelam kino hikai school deficit bala shong than haka jingakran bikila pathai ku bor haka khan re tari uno pra araja pulai kalong hadin baka sorkar hausnam araja arpuwe kalawan ra ya kecing pen bet thamai haka aided college employee rule arajar arway kabakhang ikino hikai banyak kersom haka san perthai komo chu pentep hangni baga yeng bisar Meghalaya High Court kalapen kesan ikino hikai halor kini kemukadama ngate kumba ka le ka UGC apo negu kisha ya kinong hikai bakin yakun election ru tangba ki happen simli sistem la kuno la ki job tikila lek sika kamong kmat bala da kirem tikip thai biang sito university ti ngiro khaman suang ilong kunta kane ka rule jong ka sarkar kam ong shai yangi ki deficit school teachers namar ba pension ru ngyo kiwe facilities ko ki medical investment ba kiwe ngimyo tengi ong dewan sha tikisha baro sikatu tang mentala kan nusnem asnem laisnem tharai ba ka penmi ka tu ka an ong ba num sha shu election ti ngasngo ba lada kim patla ban penbiang ya ki jinur kam kumba ki penbiang ya ki government employees la ni kinong presorkar ti government ka deban sha king ya ki ru ban election nomar kinong hikai ki de maki ki ba hikai maki ki ba perkhat perdan ya ki nagmata ka state bergari tila ki asim benta de sim de ta ka election haki political party ru kan biang bah lada kinong hikai ki asim benta